Kisipaya dari jong ke Israel hagas ni palai kila pelong ya kejeng hiat ma da kilingsun persya ya kejeng toy ba kijakabu tiar ya le kibadai jong ka kanhun leno sipai radwan ba paunam jong ka Hezbollah hakathan shatai lam mingi jong ka Lebanon da kabawong bakin penjur ya kejeng hiat ma limda la penduk tiar ya katai ka kanhun leno haba aya kejeng ken baningkong katanat ka koi kia jong ka Lebanon kalong ba wei ubriu ulaman saw kejeng sha terbom hakapor janmit hadin ba wei ubriu layap hakajing sya thombor habas dang jong katai kesngi kadba ka Israel kala penmi ya ke hukum ban pengkeruya ya ke bru shwa katai kajing terbom ya kini kajing sya thombor la penrem daga sarkar ri jong ka Lebanon hanroi wei uhe jong ka IDF ulama ham ba kidai tang kajing peni lepa ya ke ka ban sawan lada ka kanhun leno bala kersyan da ka Iran sham la penduk tiar pura da ki sipai Lebanon kita kejing hiat ma da kiling suan kita hadin bagi sipai IDF kila penmi ya kejing maham ban penkerya ya kibreu hagi kato kane kijaka hagi nongba kfar daunin zautar al sharkia aita al zabal taibe bar tayar deba kijaka kilong nadu tangsau kilometer lene arponsan mile kajing jingai na upur usam jongka Israel hadu arposau kilometer lene khasan mile syapang syathi jong upur usam kijing maham kila petha ya kinong snong ban pencingai sanspa meter na kijaka bal kedo katanat pathai kubor jong ke Lebanon ke lairap ya kibreu ban penkerya jaka laong katanat pathai kubor jong ke Lebanon kerkum kijingong jong ke IDF kijaka putiar yele balathmu kidon hapring jong ki reu pajba berkilong kum kawai pat kanuksa jong ka jing pendon campaign jong ka sengle no Hezbollah ya kiru pajba jong ke Lebanon kum kijing yada jong ki kijing hiat ma hagas ngi palai kila penjot ya kawai ke jakash nanar hakanong ba abasiye kabadon shphang shathi jong ka Lebanon ong ka kubor Reuters kaseng le no Hezbollah kadang beteng ban persyang ban penyo abyang ya kijing tei jong kile no hakathan shatai lamingi jong ka Lebanon bat kadang pelek jingmut hakabat teipat ya ka Radwan Force kadbala da ka jingtmu ban penmensaw ya ka Israel ong ka IDF kisipai kila benrap pakila shim ya kisin jam ban penduna ya kajing syak penmensau jong kiriu pajba ha kajing syak thombor kentup da kaba penmi ya kajing maham ban penkenria da kaba pendon kam ya kitiar siat kibat hikna bat kajing pengor nasun bat kiwai kajing tib babnya ka IDF kalong ba kajing don jong kajing tei bat kijaka bu tiar yele jong ka Hezbollah kalong kajing penkheng ya kajing yate kular jong upenai November arjar arusau kaba ailat ya ka IDF ban jubab mardor ya kajing berngam Presiden jong ka Lebanon uong bakadai kajing hiat ma bean bat ka basnosi Presiden ka Lebanon Joseph Aoun ulather ya katai kajing ja kum kajing penkenya ka an jong ka pertai ha kajing tho jong ha ka X kai ka baka Israel kalale menta kasni ha ka than shatai lam mingi jong ka Lebanon kam dai tang ka kamrunar kat kum ka an jong ka pertai hanroi ka dairu ka kamrunar ha ka sain pertai ka basnosi tam ulatho Ula benrapru bakat bakal Lebanon kadang pli ya kajing ya keren ka Israel kadang ya beteng ya kajing le thombor jong ka Persya ya ka Lebanon ula pengkud da ka baong lajan shisnem nadu ba kajing ya senge ya siat kala troikam ka Israel kam syam la pelaj ai ban pen i ya kajing kenta jong ka ya kajing pen bai hapreng ki artili kiri lapdiang ya ka kubor jong phi laum shushu Joseph Aoun presiden jong ka Lebanon